Kortong ka National People Party uba PNCM mentakasi ulalay tap kerteng penyakun yaka election shiteng samai naka maureng keneng constituency. Habakaran na kinang thok khobor hadian kajing lay tap kerteng bas iem ulaong baka thong jung u kalong ban penyo yaki jingdan kam bakongsan yaki pajba kum ka umbam umdi kading elektrik bat kelenti kisenki. Leishibun yaki baro ki reporters na ki media house ki fair affair ki balawan ban cover yakni ka jing file nomination ke jungi hakani ka sini kan new tarik ini Oktober. Te ka baning kong sungo ban penpau jing sungo yo play ya ka ba nila pan ya pendet ini kikam menta kasni ka jing pendet ka job ya ka bang ladap baro ki formalities ka bede bakani ka nomination paper. Dengan ai kulay ka pangru kini ki rangba proposals election ng fair affair ki ba ibet ban jiet nga kum candidate na kanika party kumjuru ya ilong kami ba ya dan hakani ka por konta te kabaningkong kaba nakalyang dungi kabangin le siya pay ba kalong ba hakabide kani election ngin pan kajing kasyan naki nakamta kani ka ba election namar bahatin balak klat na iba David inong room ibalong MLA jong ka khalai mor kaning constituency dang sian haun punai ba ar jong nisnem te nakalyang ka election commission of India katkum kikendon kiba ladan haka kamut ba habban pendap no ya kajaka ka batli hapo kan rubnai nakamta ban bujit ban jiet mai yo nom mat haka legislative assembly te haka bede ba kani nakalyang dungi ngila ya cha ila konkre namar kumafiatif nakalyang dungi ru ilong sitting MDC te kum sitting MDC mentala akter but news nam tam rayo banyai bani kendu iki snong thau ni kendu iki nong kit kam snong kini nong kit kam ki seng samla ki seng long kumi nang ta ki sports club nang ta ki managing committee jong ki school ki fair nang ta ngila kendu iki self help group ki long kumi ngang asmo ban ong ba ki pai ba ni ki lai ki kat hijing persyang ibor badit jungi kum MDC ban tre hakini ki news nam te hoy ngaspa ru pensmo ni kapor balada ki paiba ki ailat ni banjit banlong kum MLA ka ba ningkong ka ba ngipwa ban terwa ki paiba kalong bangin wanra ya kata ke ki kilat jing ai jing yarap kita ki basic necessities ki jing don kam jong upai ba baro aku constituency ki basic necessities kum ki kita ka baningkong ka de ka umbam umdi ka batikna nangta banbiang ka supply ya ka hakishnong baro nangta ka baar pat banbiang ka nanti ka singkian ni usurok bansuk kali kawan nangta banbiang ya ka boarding electric haman kiyen kamtam bangila yo kani ka scheme Slovakia scheme naga central government ngin ya trailang bat ki borshnong ban benti kana ba kani ka scheme kanlong ka bla tre renti bat kabalala ban pinbit pinbiang ya baro kini ki longyeng ki baduk ki badan kam ban yo free connection na kanika Slovakia scheme tenang ta kabidi ru baka koit ka kya kum mangalai I menta da ka jingwan ko ni ka COVID-19 naru usnam arja atho ni kala wanra ka jing ka bakra bahai pai ba wat ka government ru teng ong tang kanika state government ibai we ki state government bat kari India ru khampat shimla long bapen kre abidi guni covid te henry nakalyang jungi ni suthu baka koi ka khya kadika wei ka priority bha nam taki pai ba kalong ba kong san hadu kata te ha ka bidi ba kani ni persyang hi banya trading kat ki borshnong ba nginla le se banwan ra kita ki healthcare facilities leni kita ki public health center nadu ki primary nadu ki health sub center hadu ki primary health center PHC hadu ki CHC te kini ne si ki banlong ki lat jingera namta ki pai ba long sonong kamtam hakabai de bat ka jing ajing sumar bat namta ka kot ka khia te nakalyang jungi ni I ba kani covid ru kala ta ha habedi ka kot ka khia te ngin persyang ban wanra e ka jing bit jing biang kata ka improvement hakabidi ba kini ki infrastructure hapo kini ki health center ba pinsya ngim dan kam ban pinsya ki kubor ki banang mi man kasni kila nang sya te hakabidi hoy kadon kata ka jing smo anak kadiang na kamon henry ban kata pat kini election dini ngamsul devan ong bakan kata namar ba kipai ba hi kipai ya kakam bangitre om ya kata ka party
debat kumjuru nakaliang ka state government nakaliang ka parti kila ai ke jin pensyai man kesni nang bat pai ba jungi kinam syai lam bakla pat hakiniki opponent ke jing kamtam kiniki MLA ki badon hakaliang persya shimla wat jingtim bakasa kakno henry kat ke basa ru ngin ai hok ngin pendam ya kata kamram bangin tempoi baru kata badang sa sya ka jing tri ngin persyang ni ban treshtom ngin long shu ban syong namal ba kapol ka ba dangsa ni sila da kipai ba kinjit ni banong na mali ka arterik kamut la dangi kain na do arterik November mentau senam adu kasni ban poi general election arja apply kan sa stang shi senam lai bana de kapol de keblingkot ndai ngim su khere kata bat ngin tre shitom bat ngangasno ngidon kam ya kajing tre menta lada piyo maknasan senam shipo senam lada kim tre kam dan e ha konstituensi. Hindi da piyo patang shi senam bu hawa kitre kamut kabun jing tay nabdak baba.